kublai khna menta ka sngi pan na kwai phi ba phin phai din shakitu ki sngi ki ba leit no kat ki ba phidang la ban kan mau e ban prashang man kan mau kanu ka por ka ba phi sngu ta na tam ha ka jing im ju phi na man ga tip ba ha ka jing im hi ngi mat ye ki jing su ta nan bat ye ki jing su thang man sim ndre ki ba sa ha ka jing kan mau jing bar bor ki de ki ba su ta nan ki ba sngu thiang ban kan mau menta ka sngi ngin pen ya ka poitri jong melung su tham ka ba kerteng ki sngi bala Leit Noh hakani ka poitri ngin I ba kumno melung su tham upin kiu kerdan ya ka snong ha ka ba ya ula kha ka ba kadei ka snong so ra badula ai ya ka kerdan ri ban pen I ba hadu ka nu ba ka long ka ni ka jaka ka ba itanan bat ka ba paunam ha ka map jong ka ri khasi tentia bat kum joru ha ka pathe hi ke ba lesi baro ki tip ya ka kum ka chera panji shwa bangin le ngan puli khandiat ya ka ni ka khot poitri ngan lech shari sora ban kiu shaki lum kari utiu so kha utiu pawang lum kari jong ka simping kari ukai tor kari ka jing shinrang kari ka akor hasngap hari sora bapoi ka yoba kariu ka jing risa ban yeng ka dauba ka ngam shaki pubon na sunru ka par shau khasi upnar ubhoi niwar kitmir jong karu kishlei lenterlin daki umba bakruhu kal air bahin bat ka donwot ba yailung ka kenwot haklau te ka riwar ka win bat ki sawa ki mau na ki kor bat ki lok la jalang la ja la ki wei ka Leit Noh ki wei ki dangsa te ka buram ka sora bat ki duriau rupa sa shisien kin phalang pat hanga te ki sngi ba Leit Noh ki shlei ngam tip ya ka jing sedang kin kudru ha ei tang ka ni ngatip ba bun sien ngakwa sa shisien ban long ukhna pi hangne ngi I bo melung su tham u e bhai la ka jong ka snong ba deina ta ka daw wala daw la dan hangni hasar long ban tre ban kata ndre ujukan mau e la ka jong ka snong ujukwa ban let sa snong ban ki ye ki lum ki wa ye kita ki kshat ye kita ki them ki badon ka jing tanat ha ka ba kisintiu ki skut ki phu kumutiu so kha ba utiu pawang lum bat kisim ki do ki ba pas ngutanat ha ki ding ki si bat ka wei ka ba kham sunat e kalong ba melung su tham ukwa ba ne thu ingi ba ka ri so ra kadei ka ri ka ba pawnam ha ka pathei ha ka jing shlur ba ka jinglong shinrang jong ki nong shong shnong bat kum juru ka jinglong tiblei ba ka jingdon akor ki kani kadei ka ba pen sutanat yo melung ba ujukwa barbor ba kani kadei ban yaine ba yaisa nang ta hakat khot ka bar uye thu khana sha phang jong ka yo jok ta ka yo ba phi ki khasi ki don phras ni hakashtiyo ki belong ki sngi yo de ka wei na kita ki yo ka de ka yo ba bat hakani ka sngi yo ba ka don kata ka jinge kan hoi ka jinge risa na mat bale ka don ru ka jinge set thong ha ka ba ki brio ki wan na ka leng jo ka khasi na sha ripanar na sha bhoi ne na sha war ki wan bane di bane thiet ki wan ru ban pelong ka jing pe kai ba don ru ka jinge thong na ka banta ki tu ki ba simta ka jinge set thong kalong ko ka wei na ki jinge la kai ki ba pawnam ba ha ki tu ki por ti hangni ngi I ba shisien ba ki le chekni ka jaka mde ba ki le da jing susi ki le da ka jing su ba da ka jing su tanat ba da ka jing kmen te kata ka jing kmen jo ki ka pau ba ka ngam shadow ki puban kata ka mat ki krem ki kro ba shadow sha swin ka par kai kata sha swin ka par ka mot ba ka khubor ka ba su tanat ka pur nadu sara shadow ki wei pat ki jaka ki balong ki shapnar ni sha bhoi ni sha war
nang ta pedeh kat khot balai ni I bo umlung susu tham ukwa ban pen I ka jinglong jong kalyur hasora kalong kumnu kalyur ni tep ba kasora kadei kasnong ka ba paunam hak perthei hak jingjur tam jong uslap bejur tam hak perthei hak itu ki por kadei hasora te habu uslap ujur ni I ka jing shlei jong ki ki wa ki kshat ki bano rumpum shadu ki thiki mausiang ki badan hang thi bat ki krhu ki namar bale baka taka jing kraw jong ko baka jing bun jong ko kapen sawa yaki tu ki luhu bat yaki tem ki bamaka katun lesi na kabanta jong ki brio ngin social khai ban ngin sutrim ndre na kabanta jong mulung udon ya kata kasur kabakan uot hakaba ula ban tho ka hai sur jurwai nak tak da wong ka donut bayai lung ka kan uot haki khlaw kata kamut wat lada kat kata ka jing itrim ba isur khai jong ka jing no jong ki ki wa ndre umulung upet itenat par yo ban chna ya kata ka jing ruai ka ba mu usnat ka ba phinsa siam ha ka wei ni poitri ka ba le si philale ha ki class ki baret ka ba kateng ki ksai bar phum hang tu phin I bu tho pang sa phang galir kumnu ka jing long ju ki ksai ha risora nang ta kini kar khot ka ba saw pa de ngi I ba kumnu wong ki na ki kur bat ki lok la jalang la ja ramut laslam la ja na lasnong ban le tre likta nadu ka po bulit bulia Henry ndaw la sngi khubor ba don na prengi bhayeng bhasem ki balong ki kur ki jaju ki bam don shu an hasla patei ki bla Leit Noh ashwa ju ba don pat ki lok ki jor la ni ki kur ki kha ki badang ne ki badang don hadu ka por ka jinglong temen ju ka bu tho ek ni poitri ti ka lo kumta ha ka jingim ju ki brio ki wan bat ki let Henry ka ka bu unong tho kwa ban keren hang ni kalong baka buram jong sora bat ki duria ropa ken phalang ha ka jingmut jok khat jong nong tho kemut ki brio ki la ban len ki la ban wan da ki wei pan ndai ka buram jok sora te ka de ban ne shijunam bat ka tu ki duria ropa ki ba la ban I national sora ka balong ka duria jong ka Bangladesh ka ba thaba da ka sahet beneng ha ka rong rupa ka ba I kum ka rupa tali kitu ki de ban ne kem de ban du kata ka de jing kwa jong mulung te ha ka ba khaddu ngi I ba kum no bo mulung ukren bat kan mau tumpang ye kita ki Sngi Leit Noh ba ki shlei po ka dunu jo kawei hadin kawei ki jing ja la ni ki jing kan mau ki wan sunang nang nu ban sedang bat hang nu ban kot ndre tang kawei ka bo kwa bat utip kalong bo kwa ban long biang khana sa sisien na ta rawong tang kan ni ngatip babun sien ngakwa sa sisien ban long khana ngit manga ma phiru la da ngin jin la long la jin ngin ra yo ban jiet ngin jin la kwa ban don ha ka jinglong khana namar ka por jinglong khana ka de ka por ka mentam ka ba ngim tep ya ka changan ngim tep ya ka yo ngim tep ya ka du ngim tep ai ka banja re tang ka wei ka long ha ba ime ipai pen biang ngi la kadang ngi mare ngi masti ngi rengko bat ngim dan jing susi ngim dan jing slai ngim tep ayu kan jala shai ndai ka ga bangi tep kolong tang ka menta te ka ni ka por ka ba kodor par ka por ka ba sutna tam ha ka jing em jong nu brio kumbala khawe do mulung ha ka ni ka poitri ki Sngi Leit Noh bless you bon